Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum ha ka 3 tarik u Jymmang 2025 ka la pynlong ïa ka rally bad jingïalang paidbah ban pynpaw sha ka sorkar halor ki jingeh jong ki paid Khasi Pnar ha ki shnong khappud bad ban pynphai biang ïa ka Block 1, Block 2 na Assam sha Meghalaya. Kumba la pruid dak da ka sorkar Assam hi naduh ka snem 1957, 1958. Shuwa ka jingïalang la pynlong ka jingïaid rally ryngkat ka jingrah ïa ki banner kaba sdang na Lad Kiang Nangbah Government College bad ïaid lyngba ïa ka surok bah Lad Thadlaboh ter ter shaduh District Library Mynthong Jowai kaba la ïashim bynta da ki spah ngut ki paidbah. Hadien ka rally la pynlong ïa ka jingïalang ha District Library Mynthong Jowai ha kaba la ïashim ruh ïa ki saw tylli ki rai, kata ban pynneh pynsah ïa ka Non-Cooperation Movement bad ka sorkar Assam kumjuh ka Karbi Anglong Autonomous Council ban thoh noh sha ka sorkar India ban pynïoh ïa ka hok longbriew manbriew bad ki jaka puta, ban pynkhlaiñ ïa ka jingdawa na ka bynta kane ka kam da ka lynti kaba jai jai bad ban kyrshan ïa ka sorkar halor ka mat jong ka jingpynbeit pud. Kane toh ka protest rally, kane toh ka peace rally. Wa ar wan, kane ka rally ym toh ka rally pyrshah sorkar. Hynrei ka rally wow ai ka jingsupport ïa ka sorkar ha ka jingïatoh wa kane ka jingthmu kawa kam ryntih phi wa i da dep ïa share ha ki lad pathai khubor bapher bapher. Ensure justice and development. Ensure justice and development. Transfer Block 1 and Block 2. Transfer Block 1 and Block 2 from Assam to Meghalaya. Transfer Block 1 and Block 2 from Assam to Meghalaya. Transfer Block 1 and Block 2. Ensure justice and development. Ensure justice and development. Ensure justice and development. Mynta u chim ïa ka rai. Kawei toh u thoh ïa sha ka sorkar India. U e copy sha ka sorkar Meghalaya. Kawei ar toh na ka liang ka yong i u kyrchan ïa ki. U ïakren lang u acting Doloi. Jong u lai ka kam shakhmat. Kawei le toh i la toh kyrchan. Mem ka poisa, mem ka mo, mem 1 HP ne bha de ong jong chna poisa. Katto 1 HP shatai ju em ïa u pan poisa u peit ïa tang ka bai ka dei ne. Mem ha mem ka mo, kun chitam, kun jynjar, jingmut jingpyrkhat ki seite. Te ne bha ite, em ka mo ka jingkyrchan ki ong phi ko. Ïa ka chithi. Boi de i sign ki waheh chnong ki baroh. Baroh ki waheh chnong ki sign. Te ki waheh chnong kyrpad ïa phi pynban ka komiti ha ki chnong ki chnong ki yong phi. Chim ïa ka rai, u lai sha sorkar. Chim ïa ka rai, ju wan ka komiti. Te mynta lai i sha High Court, sha Supreme Court. Boi mynta phah ka sha High Court da yong pynïoh peit. Kani toh ka rai. Yong ki waheh chnong hapoh ki dorbar chnong. Sngap ïa. Te phi coordinate phi. Phi bud dien ïa. Shong meeting noh man ki shnong. Shong meeting noh man ki shnong ne ba ïa. Te toh ka por ba man de semen semen. Kam ong ma phi don de semen semen ïu krum. Ïa de. Kam ong man de phi. U klam ïa ka sur ïa ka jan. Haduh kaba u pynkhot haduh kane. Kynmaw ba ka mynstep kan kawei ïa ki kham jingïaid ïa phi. Ïa ka pateng ko daw kha, ïa ka pateng ko daw seng. Em ko ha ki la hok ki. Lada ïa phi u pyrkhat jngai. To em ka jingkyrmen. Tang ka jingkyrmen ba nyngkong duh ha kwah u ïa phi mynta ka sngi to. To ni sdang ni. Ham ïang kiti komiti, ham ïang kiti. Neibhah kiti komiti ki politician, ha? Ki blai sam snem ki vote. Ki da ka jong ka jong pyrkhat. Te daw jop election ni ne, daw rep election ni ne. Ha? Daw ïoh synshar, ïoh synshar ne. Im em kata. I blai i, neibhah ha ka met. Te u Blai u kyrkhu kyrdoh ïa phi, lai suk lai sang, me ma i ïa u e. Dui ma ïar ni, dui te i sñiaw jan, dui te ni i wi ko kular wa ka kam la i sma. Ki mat kiba kongsan jong kane ka rally kaba ngi pynlong mynta, kam mut ïa ngi ba ngi pyrshah ïa ka sorkar. Hynrei ban ai ka jingïatreilang ban kyrshan ïa ka sorkar halor kine ki artylli ki mat kiba donkam eh jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Khamtam kiba shong kiba sah sha ki jaka khappud Meghalaya Assam jong ka Block 1 Block 2 bad ki paradoh parasnam jong ngi kiba hap sha kine ki jaka. Te kaba nyngkong kumba ngi ïoh, kumba ngi la thoh hi ha kata ka poster ne ka banner ka jong ngi, kaba nyngkong ka dei ensure justice and development in border area. Namar kumba long mynta ngi ïohi ba ki briew jong ngi kiba shong kiba sah shatei man ka por ki shah pyndik ha kiwei pat ki kynhun jaitbynriew. Te ka ktah ïa ka rep ïa ka riang jong ki, ka ktah ïa ka kamai kajih ka jong ki, ka ktah ïa ka leit ka wan ka jong ki, bad ki duh noh ïa kata ka hok long briew man briew. Te dei na kane ka daw ngi pynlong ïa kane ka rally ban pynsngew sha ka sorkar, nyngkong sorkar Meghalaya, sorkar Assam hi ruh, bad wat sha ka sorkar India ruh, ban pynïoh ïa kata ka hok long briew man briew bad ka roi ka par ha kine ki jaka khappud. Bad kaba ar, retransfer Block 1 and Block 2 from Assam to Meghalaya. Ka mut ban retransfer noh ïa ka Assam, ïa ka Block 1 Block 2 na ka jylla Assam sha ka jylla Meghalaya. Namar kumba ngi tip hi, baroh ki historian, baroh ki historian, wat ki historian ba paw ba paw jong ka jylla Assam, ki thoh shai kdar ba ka Block 1 bad Block 2 ka dei shisha ka part and parcel jong Hima Jaintia. Dei haba la shna ïa ki District Council, kumba nga shait kren na ka por sha ka por, ba la khlad jubor na ka unit, na ka Jowai Civil Subdivision ha kata ka por, bad sa pynïasoh noh shapoh United Cachar Mikir Hills, ha ka jaka ban pynneh pynsah ban pynskhem ïa ki hapoh United Khasi and Jaintia Hills. Ïa kane la leh khlem ka jingtip, khlem ka jingmynjur jong ki nongshong shnong jong kata ka thaiñ kiba dei ki Khasi Pnar, kiba dei ki trai ri, ha kajuh ka por ruh ki nongshem ïa kane ka jaka ka puta. Te ka mat kaba kongsan jong kane ka rally ka dei tang kata hi. Ka rai kaba kongsan eh kaba ngi shim ka dei tang saw tylli. Kaba nyngkong ban pynneh ban pynsah ïa kata ka non cooperation movement bad ka sorkar Assam bad ka Karbi Anglong Autonomous Council. Kaba ar, ban thoh noh sha ka sorkar India, sha ka Ministry of Home Affairs jong ka Government of India, na ka bynta ban pynïoh ïa ka hok long briew man briew jong ngi bad ïa ki jaka ki puta jong ngi. Kaba lai, ban pynkhlaiñ ïa ka jingdawa, ïa ka jingïakhih na ka bynta kane ka kam da ka lynti kaba jai jai. Bad kaba saw, ban kyrshan ïa ka sorkar halor kane ka mat jong ka jingpynbeit pud ba kane ka jaka puta jong ngi kan wan shapoh ka jylla Meghalaya. Oi, kumba ngi la ïoh ïa ka jingtip kaba thikna mynne ba don ki briew jong ngi kiba shah bat mo, bad ki ong ba leit te leit tang ba nai ban phai shuh. Te ka jingïadei bad kane, te na ka liang ka jong ngi, ngi la ïoh ban pyntip sha ka DSP mo jong ka West Jaintia, bad nga ngeit ba na ka liang jong ka Police Department kin sa ïakren hi bad ki bor pynïaid District Administration lane bad ka Police Department bad SP kumta ter ter kiba don shatei shapoh West Karbi Anglong Hamren na ka bynta ban pynneh ka jingsuk jingsaiñ bad khnang ba kine ki briew jong ngi kin ïoh leit phai da kaba suk. Bad ka jingïadei bad kane na ka liang jong nga hi nga la experience bha ïa kane ka kam. Te nga tip hi ba kan sa don kata ka jingpyndik mo, kata ka threatening kumta ter ter, kata intimidation. Te nga la dep ai ka jingthoh sha u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia ba u intervene ha kajuh ka por ba un ïakren bad kitei ki bor jong ka West Karbi Anglong khnang ba kan ym don kano kano ka jingpynthut pynwit bad ban violate sha kata ka human right jong ki briew jong ngi ba don shatei.